Don bun ba ki brio ki bas ngolong marway ha ka jing im gjo ki ha gini gisi bamta la da la ya klat samla la singolong marway ga jing im la da khupau la pet not na ga yeng la ne ga men kami ga pet not na ga yeng la singolong marway la sing kan ja ka ta ga yeng ni singo ba onam don shu ba it yangi onam don shu ba singo tenat yangi la dap dang da ka jing skill se handrai kan ma bo try dang it ya pi wala daw samlaw jong pi onum it wala daw ukpa jong ta ka yeng la i no ya pi la ne ka men kami jong ta ka yeng kala i no ya pi ngai skam bo try te unpat i no ya pi udang don rengkat ka jing im ge jong pi de na mar kata wat ju singolong marway ge jing im ge jong pi try don rengkat bat pi wat singolong marway ge jing im ge pi ngai skam ba ha ka jing long do ong pi sipo kan don ba kata ka jing singo diaw ka men sim kan don ba kata ka jing kta apo ka do not ke jong pi Henry, utrai ngoi pi unam ino pi. Lada kita ki beriu ki ino no ka jing im ke jong pi. Shu ai ngo yo belai. Namar bo trai umpat ino e ka jing im ke jong pi. Pai shu trai bom ju ino e pi. Ha ka jing im ke jong pi. Haman la ka klimat. La pi mat ha ka jing e, la pi mat ha ka jing ele utrai do unam ino e pi. What you decide yela de ba onam don shu ba it yanga onam don shu ba singo tenat ngan penyap no yela de. What you decide ya kum kata ha ka jing im ke jong pi. Lada pilong kamen kami lada pilong men kepala lada pidai ke samlang oi pi kam tam lai ki samla what you decide yakum kata ka benta lada pimpat yo yo lu brio lada ula penya khlat no bat pi what nom decide ban penyap ya jong jing em namar utrai dorang kat bat pi haba utau brio unom it ya pi bare pi lej it ya u balai pi lej it sa ai u haba u it ya pi henry shania outrai ba utrai un ai yo brio ba it ya pi lane ya ka brio ka ba it ya ka jing em ka jong pi Bat kum juru ya kiba syai da ki lok ki jong pi wat singolong marway ki jing im ki jong pi hot ki jing e ki jing le ki la banwan henry ngai skam ba utrai unri undai pi la da bisanya utrai ki jing lam ki jong u namar utrai un pendap bar utrai un kurku ki jing im ki jong pi de namar kata syanya utrai wat singolong marway wat ju decide ki no bas new ki jing im jong pi ban sim no ban penyap no ya la de namar ka khtin ki jong blai kong Unnom ino ya ka jing im ke jong pi dan in pipule no Deuteronomy galanong balai poi de khot ba pra ko ongkom ne namar utrai dala dehi ulet hashwa jong me un long rengkat bat me un om ino ya me lemne kentat no ya me what ship ting te lemne what kau e ong gakhten ke jong blai what ship ting lemne what kuslai utrai un long rengkat bat pi un let hashwa ka jing im ke jong pi hashwa ba ki jing e kin wan utrai don rengkat ka jing im ke jong pi utip ye ke baro ki banja ka jing im ke jong pi de namar kata shanya how try namar ke baro ki bajang ngai skam ba ki jana mata ka jing pha namata ka jing im ke jong pi lada samlau jong pi lo penya klat noi pi hashwa ba pi pin ya shong bat u ai ngo yo blai namar bo shem la it ya pi de namar kata bo penya klat bat pi lada taw lok jong pi ru ubala pet no na pi oh pi wat nom kuslai na mata ka jong u ngai skam mo try udang long ulok bahajan jong pi uba pendap penbiang ka jing im ke jong pi uba pendap penbiang ye ke jing don kam ka jing im ke pi wala daw taw lok ba kenja do ula pet no lane ta ka lok ka ba kenja do kala pet no de namar kata shanya how try namar try unom ino ye pi namar ka khtin ka jong blai ka ong ru na ki hebru kala nong ka ba khat lai ka khot ka ba san ka ong ngannom ino ye me dalele lemne ngannom lendet no ye me dalele ong khten ka jong blai de namar kata shanya utrai bo nom ino dalele bat ubom lendet dalele de namar kata shanya utrai ha ka jing lam ka jong try ka jing im ka jong pi I ba kita ki briu ken mat ino ip I ba taw lok jong pi mat ino ip I ba kita kalok jong pi mat ino ip henry try unom ino ye ka jing im jong pi de na mar kata one shall try la da pi la sngo ba pi pat ka men sim ka jong pi la pi sngo ba kala jat kita ka men sim ka jong pi one shall try utrai un pentingan ye ka men sim ka jong pi utrai un sop spanya kata ka donut ka bala mong ka jong pi un ip ka jing kemen un ip ka jing kermen un ip ye ka jing sngo scam ka jing im ka jong pi wan penjalut kita ke jing koslai ke jing imu jopi de namar kata pai show try ada pimat ke jing pai show try le pimat ke jing pai show try namar lada pitemu ya de ban penyap mau impi lada pimat ke jing ele ke jing koslai kita hakim de ba wan no try de boman ban penshoy ke jing imu jopi de namar kata wat le ekum kata ba boman wan ban penshoy ke jing imu jopi de namar kata pai show try ke jing imu jopi ada pimat kinu ke jing wan am singaw long marway ke jing imu jopi namar try de unom ino ke jing imu jopi dalele utrai to long rengkat bet bat pi
man gapor kapa pidon kami ukot kerpat yo try ba un sa jubab na banda ki jing don kam ki jong pi ngai skam pi os ngoi ni ka khten ka jong blai bat ka long ka jing kar khu na mata ka jong pi u blai u dang kar khu shu shu ye pi